ka sngi Balang ka 19 tarik Naitung 2023, u Bah Garod LSN Dykes, Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills, u la khot ïa ki nongïalam jong ki seng bhalang ka West Khasi Hills ban ïakren halor ka jingthmu ban pynkynriah ïa ka Civil Hospital na Mawkadiang sha ka building jong ka Mother and Child Hospital kaba don ha Upper New Nongstoiñ, kaba dei ruh ka Civil Hospital kaba rim. Ha katei ka jingkhot jong u DC, la ïadon lang ruh u Bah Gabriel Wahlang, MLA ka Nongstoiñ, ki nongïalam jong ki seng bhalang kiba la wan ban ïashim bynta, ki kynthup ka FKJGP, KSU, HANM, WYF, HYC, WKSU bad kiwei kiwei. Bad ki jingtreikam ïa kane ka MCH Nongstoiñ. Te ha kato ka sngi ka la don ka jingïakren ba ïa kane ka MCH lah ban, ki don ba ai jingmut ba kan treikam hapoh Civil Hospital, bad Civil Hospital shim ïa kane ka building ba dei jong ka MCH. Te ha kato ka sngi hi ngi la ïakren ba kane ka dei ka kam, dei ka kam kaba suk ban shu rai hangto, kumta ngi ong ba ai lad ïa ka district ryngkat bad ka health bad i MLA ba ngin ïa ba peit bniah ïa kane ka kam. Bad hadien ba la peit bniah da ka jingai jingmut jong director hi bad ngi la buh ha kane ka sngi ban ïakren bynta bad kawei hi ka sur ngi ong ba ka MCH kumba la shna ïa ka kan treikam hangtei hi bad ka civil kan don hangtei hi. Kawei pat ka mat ba ïakren namar hadien ha kato ka sngi la ïakren ruh namar ka jingpynkynriah ïa kito ki machines napoh MCH Nongstoiñ shapoh Mawkyrwat. Hooid, kato ka sngi ki la don ki, kato ka dei ki seng ba wan, hynrei ki don ruh bym wan. Hadien kato la, mo, na ka liang jong ka health ki la mut ban kynriah, hynrei ki wan bad ki, sa kiwei ki seng ba ong kim don kato ka sngi bad kim ïahap ïa kata, kata ka daw ki khot ïa kine ki meeting ban ai lad ïa ki ruh. Ba dei bad kata ka mat, kam don ka jingrai na ka liang jong kiba bun hi ki seng, ki ong ai lad ïa ngi ar sngi ba kin ïakren para ma ki bad kin sa pyntip pat sha i DMHO. Ta ar tylli ki mat ba ïakren ha kane ka por.